Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ngaru nganom la ban im dan kinong rem, bat mangiru nganom la ban im dan kinong rem. Nakapor siya kapor nga juong, ba haba, kiwan kinong rem ban ya kendu haki officer ka. Ngakwa iki tugas slip siya don ki officer ki bat tho slip. Nga juong kinong rem gidi ban tho bangi dei nong rem farmer. Ban ngakwa yaki balada don bat tho farmer baki kwa ban ikendu haki officer ka. Suba khot chwa yaki nong rem. Namar kikwa let's say banwan penongkam untuk office tang banwan wat sembay let's say tang banwan wat ya kasbo let's say tang ban tiap balai une jingtung jungki uyap usah bamuk nyang batunta teter na kata kadang ngakwa bangi baro ki baron hangne kini ban kenmau kawai ba kini ban burom ya unong rep namar klem unong rep minnomla ya kapan im bat menta kum kabaka phang hangne kawai ne ka pendiang ya kata kabam. Let's say ban pensisya susu iwe si ipon lani ban kampensan susu ban justify susu babalai ni ha ban burom ni kinong ram kadai lengba bangiral yo ban experience hakini ki arsnam ki baladem hakibadi bat kani ka klam covid lani ka khma covid baro ngidon kapisa ki babon kidon kapisa hanrei ningkong ngimyawat ikisenduk jungi ha aidon kaksiar ngimyawat ikisenduk jungi hakat no pibu pisa apo kasenduk jopi handai ngiyawat yakin nongrep banyo yakabam nomar bala khandam ngiyawat yakabam ni ai ka burom miki nongrep gibala yele yakatma hakatu kapor ban penbiang bam naga benta kibasa hasilong ban penbiang bam kibasa keleng nisnu komen ba uwai neki samla gijongi ubalik penbiang bam yau Dr. W.R. Karluki Dr. W.R. Karluki uday umember jong ka Raja Sabha bat ya ukna ujungi ubari tang unong lay aibam ila burom bha namar ba usnuto ba uday uni ukna uba pendiang bam yi hagatu kapor bakadon kan lockdown iba alfon uday way naki ya itemen babli ubam la syuwatang ban lay wat bam mano ban aibam yi ban mi asurok rokam lo balai wat long ong ikiwe pentiet dan lay pentiet henrei ya imei ilai ban pendiang bam hangtang isutu bakumno kinong rap kilong bakongsan bat kabam kalong bakongsan habang ni ong food security kemut ya kadok sniang nimsim lalong self sufficient ladangnya keren ya kadok siar nimsim lalong self sufficient nilong insufficient habaro kiliang te haei pada lada jia kitma kila da jia kitma ko malapan kenmau daw doktor Bramli lada lakhang no watang ya kalenti banwan nakani ka highway ka jungi hae nila banyo e ka bam ka jungi nakata daw ni don ka government ka don kam ban support e ki marginal farmer ki small farmer ki jongi dei maki ki bagi kun teng e ban pendap e ka bam bat lada ngim support e ki kan koi ka por bakin dong dak di jongi kin rep tang ban bam ye ladi bat kan sadon ke inflation kan sa kiyo ka jur ka jab bat haay kan long security kata ka bam ka jongi ladangim support ikinong na haay kata ka laway jong ka jela ka jongi nakata ka daw ka bam ka babyang kalong ka bakongsan nakabenta jong ka jela ka jongi hi baro ka way habang iong ban support manlong ka bangin wara ka food security habang ipai siya ka jela me kaliya ngidon kam tang ban yo ya ka kendo ka babyang habang iyo ka kendo ka babyang ngidon kam ya ka ban treat ya ka de kendo jumi nang bangin yo aru ya ka bam kum ki organic habang ngidon kam ban kumpiang ya ka bam ngidon kam tang ikasbo ka babyang habang ikwa ban kumpiang ya ka bam ngidon kam ban support kumbang kalaong ya ki samla gi jumi ban ong pen slure ki bakin lek siya ka pikiri bakin lek siya gane ka poultry nang bakan long kecing mentoy nam ta jongki kami khalia ka jongi ka government ka juut ka juyam ka julunian bakaong bangimla syu ban pendiang kam ya kisamla ki jongi ka balanang lasta kadon shibun ba ka scope haka agriculture nakabenta panura ika employment nakabenta ka jela bro kawai nimpat realize the government ro kanumpat realize hadu kano bakan ika agriculture kadai ka way na ka benta ka bakong santam ka agriculture ka contribute ya ka GDP na menta ka jela me klia
Niong yang kena kawai bangin junget baki nongra pro kinduk dan rei kata don kam pade ya ka polisi ka babiang namun ta ka government bat ya ka training bat ya jin persutu namun ta jong kinongra habang iong baki ngimnget baki nongra kinong kibadu kinongra menta yang ngiru kidom namar kam sumdon ka fokus ka babiang na menta kinongra la kaliang nong kibor jong ka sorkar dan rei kidon kato kani kisamla kibangila man ayun sai pi kibayang ala jong kijam kum usamla yo ani badan hakas nang nuklear way ni kisamla ubab